ngilam nang begini kilong tagi drama ki political drama ki drama ki baja haswa ban thau sarkar ki drama ki baja haswa ba ki nilai syagata ka kanhun ka bale asi kala don lupa ka jing stu jumot mpher klai trelang te sansne menchwa kidi tang jing penbi ki jing penthami te ha ka bukut upat ba nong jiet igini ki parti ula syat no ken tang rkhyang par rkhyang kata kasya ka baki syata ki ti jungki kila da syat te ai begini ki pat ba ki syat ken puson ken perkhat ken la kata ka jing kersyang sing julum ko jungki ka don jingmut em ba kono kumni ken bagi layo lahat penyalam ke sarkar kim shime kata ka kabu kim shime kata kala wan mangi ngelo ong nyibo iki kendot training on lada kita ki kendon kim non ki bapila ban pereng manaru ngina ka jing kersyang na bar tang ban pit kena ba ka NPP kanum yo ban sensyar sa sansmen deskai ki bangila ban le manda nyimla asu ban le tang bangin song ka leng persya ringin persyang ban le hok ya ka kamram jing kum kita ki parti ki badana ka leng persya nyen sya jam me ka sarkar wala ngi don tang kenya ru kata ka di ka bang aku ban tanpa